Kang Mario poi hatru ka surok mau plang pang shupai ki khmat shapang sengi. Ngila ban yo I sisundon ya ka wei ka klau ka barben barba internet. Ka ba yai jerngam teli ki rong baro sau teli ki ayam. Haka shisnam. Kane ka klau ka sedang nadu senda shnong berkakut syadu lendet kilum. Hakrung jong kane ka klau shapang syatai dan sakawei ka pentha madan ka bayar barka ba internet ba. Haga baki samla shnong ki samla na kaleng sodong kari kasi ki ju ile kai hang ne baki samla shnong ki ju penlong ru da ki jingile kai football ha ki benai barang bar khyang ya gane ka pentha la ai kerteng da kata ka madan lengkdam kane ka madan kalong ka jaka ka baki nonglek bam khana ki shnyam bha ban penja that ya la de shipor namar ki ler batamon batesi ki be nadu dangstam hadu janmet ha gane ka klau ki sintiu diang baharu kom ki baphu agane ka klau lengdo ki yai pen su sing ya ki ler bakane ka pentha ha ka bala penlung mensiam ya bun ki melung bat ki nong tho jong gane ka jup menta kane ka lau lengdo mau plang ka don ha ki lai benta ba unyi ukong ula pen benta nadu ka pateng belalek na ka benta ka jing mentoi ki khun ki ksiu ha ki pateng ki bandang wan bat kita ki long ka baningkong ka klau ba syapang mi ngi la khat kerteng da ka lau lat terkhang ka ba ar ka klau ka ba hapdeng gede ka klau lengdo bat ka balai ka klau ka ba syapang sem ngi ka lau lengdo ka de ka klau nong kendri kat kum ka khana pateng balai thu da ki temen ki san ha mau plang la ong ba ka lau lat terkhang bat ka klau nong kendri ki ker kut banyada ya ka lau lengdo ka ba don hapdeng ya kine ki artli ki klau unyi ukong hadu barim baja ula sya ye ki khun ki hajar ka hima ban pendon kam ye ki dieng na kine ki klau na ka benta ka jingdon kam jongki tang ba ye ka ne boro ki la ban le tat andala yo ye ka hukum harkit hardang om jisha ya no ru ban pom ding na kine ka klau lingdo ka ba hapdeng ya kine ka klau labu nongri nongda bat ki rengkau ki basa jongka ki baam bat ban sumare ka shisnam lenta dangchen la yatu khana ba ki sipai ki lawan kai shikane ka jaka bat ki la pom ding na gane ka klau na ka benta ka jingdon kam jongki andala janmet aba ki lawan pai ka kali ka baket ye kita ki ding kam khi satya bat ki la persang ban wanyalam de ki mekanik la ki nongshna bat ki mekanik ki bastar ki lawan ye ka jingduna jongka kali henry kim shamla lap satya omdan kano ka jingthot na kaliang kitiar kitar jongka kali karkum ga jingya thu kitrai shnong ladon ki rangba ki bala yathu ya ki sipai bakalong ka basang ka bama ya ki ban pom ya ki ding na kane ka klau maria da bread ya kita ki ding ha kane ka lauling do kata ka kali ru kalakhi bat maria kharwa yu shabi kalastan la ong ba kita ki sipai ki ladam krop hamadan ban panma ila ka jong ga jing bakla na ki rengkau ki basa bat kilawan pai da ka besuk chachilong ka we pat ka khana ka baki briu na mau plang ki athu ka balaja ampat slam than kalong ba we ubri ula pom ding na ka ne ka klau bat ulakit syakar khana bantar lentang maria sedang bantar lentang ya kita giding uta ubri ula yap kendit bat la kharwat ya urendang jong u da ka perdan kawe ni ki daw ba kong san ka ba penlong ya kane ka klau ban yai phu yai phieng ka banang ya kisni kisnam kalong ba ki briu ki sumar ba ki et kata ya kane ka klau lingda dai ki pat ba ki batem ya ka ding ha ka portlang yo ka rong sha kane ka klau dai ki pat ba ki bari ka ba sumar ki ba phira ya kane ka klau na ki khwan mun toy shimen ki ding ha kane ka klau lingdo kumbala tep lum ya ka klau baro ka wei kila penjau dot ya ke babon kinong khayi deng jongari khasi borokawai ki bayo I ya ke jingkor dor jongki kane ka klau lungdo ka dai ka pedeng ha ga jing em jongki pat ba ka hima mau plang kham tam ya ki nong chong shnong ha mau plang ha ka por tlang bat por per en ha ba ki telong ki rangat lun na ka jing rang khyang ka beneng dai kane ka klau ka ba busa bam di ya ki pat ba dai kane ka klau ka ba ki samla kan thai ba briu jongga shnong mau plang ki yo ban lek sa jan bat ban som ban sle ha ki tlong ba shnyam ha ka lau lingda ki samla shinrang ru ki yo ban pensngo tanat yala dia ha ka ne ka klau da ka jingya be mrat bat siat sim
nadu ki temen ki kro hadu ki samla shinrang bat ki kentai ki juya tu khana sngau sarong ya kene ka klau ka ba wanra ya ka nam ka buram bat ka bate song yi ki khon ki hajar ka hima da ka jingi e bat ka jingi jan paramaki kane ka klau ka long ro apedeng jong ka dustur lane ka riti ka ba kop ya baro ki khon ki hajar jong ka hima mau phlang kane ka klau lengdo mau phlang ka long ro kum ka jingking ka ba pon ya ka menor bat ka menta ya ka menta shakalawai kat kum ga jingsham jong ki riu start ki bedai ba ka jingthong jingtam laong ba ki don ki jading ki bala du jaj hari India baro kawai Henry la ban syam ka ni ka klau lingdo mau phlang menta ka klau lingdo mau phlang ka long ka klau ko ba pen i sarong shika perthai om tang jong ka hima mau phlang Henry na ka benta ka jilla ba ka ri India hiru baro kawai kumno banang penphu penphing banang penhe pensan ya ka badai ban long ka jing angnut jong ki pai ba ki nong sanchar bat ka jai ban riu hi baro ka wei om ban bamdu ban bamdam ban ya ka kane ka long ka jing itu khana lingkat chapang ka ne ka klau ka lau ling do ka bang ngingi te ba ka ba bon na phi playo ban leng kang ba phimbet ban le kulumar phimbet ban le kino ki kam sang kin sha ha ka ne ka klau nga kan mau shi sen ha ka balami akot khubor da ka ba buram Kidan kisamla ki balai lek klem akor hagani ka klau bat ka ei ka balaja ka balami akor kubor kat kum ka jingtho ka ang bakine ki balai lek klem akor kilaya sakut haga jingye lek klem akor jongki naba kane ka klau kala pen phai ya ki ei ki bomla ban lang hadu bagin da lek ban kren ban kerpat ban panma namar bakila le ya ki kamsang kam kensha ki bombit hagani ka klau kumta hadu bakin dalet ban kerpat iki nong pet ki nong cngok jong kane ka lau lengdo bat ki sapen kerpat au belai nong bu nong tau ban lau ban lot ya kani ka bala le bat ka balaja ha kata ka por kane kampat aslam ngadang kan mau kaja komba shipos nem tam ai hang te halau lengdo te kumta tungin penne pensa iki ne ka klau wei po wei unde ban bret jabo habang irung haka ide ban sumar nama kamariang hi kalong ka bari ka kedop yangi kumtang ngiru ngin kedop ya ka kene kalong ka jingito balengkot kublishibon